ngadang ya ban tebut nang nampak Jumat di Jingran. Ngai mat yang Jingran di tengah ka sin ka ba ar ka tahu arjat fra in bai bakhan i din bai ba don masar i yon mai jinjok tang ka sin. Tamba kata pat golong hi ka komi ka ba ni happy ino ki political party ki barang mi thamain ki barimru amal lagi election ki napan ai lagi jong ki manifesto ki napan ai la ka jong ka agenda ki napan ka do ban sengau supaya ba pengidon ban le kumta ni don ban le kumta ada pi ai ki jinjok ini don ban le ipi kumta ni wa ban le kumta kumata de kata hi nak election cek election ngim das no persyo ngim don ni kata ka jinsu persyo joni ha we dai ba ka kam nomor ba nitip ke election de ndrai kumapi ong ba ha bai dai pat ke election ke pemerintah jo ke MP election na kalian jonga habanga pai habanga yo ya kan ke jinglong jingman jo kan ke por jo kan ke jingatur election ha kan ke genti nga kendiat ngadon kata jing snow benyo aladi tadi sku benyo dengan kalong ba hooi kumbang ong menengim don ke jing super nak election cek election ngidon lagi jong ke agenda ngidon lagi jong ki temu ini pensnow ya upai ba kalau ada upai ba udun kamon lada usngau dai ula menjin yangi bangila bang khmat laga dai haka state assembly lada kadai haka lok sabha dendrai haka bai dai pat bakane ka MP election ko mentang ayo i bakalong compare ngadon gini semua binyo mensim nomor balai nomor kata ki election ki ba nilai ya nak kawai election cewai election kan judan kita kerkum ya keren kaba compare kum bagi keren menta ndrai mentapat ngai long kan ngia kini kisni kan ami kini kisni kan nang jan kisni bangin jet yalo jong nomi khmat chakalok sabha ni i ka chor plat chin kan tho nan ki chin kan no dengan kalong ka ai ka ba ngai kalong kamlong ka ba nomor bangin suya keren hadu ba ngai wat ya ki reuniam ki ngelam niam na ki temen basan ki pastor ki padar ting haba ki maki ki ai ka comments banong ban wanra i ki collection ka bako ki basuba paki ba ki dei banda pai ba ki bisyar ba ban jet unong mikman ndre ngai mi man ki comments ki ba ngim i smutana kumbang ilayo iya ki ni kisni ting ki breu ha ki ship ting ki breu ngam tipshu da kano ka jing sngau ki pensiun nong rim ya kan ka dingya jin nong khmar nanti tega bakham i segment long kanin hari jimi jo kan ka parti thmai ke PPP tega bangi ong ke parti pra na i ba teng na ngila pe ki comments na i man bakane ka kam election ka kam jin nong khmat ngai kumba de ka kam kai de ka kam ka bangi perlong kum ko ina kita masa ka bangi la ban ya keren ke bangi la ban ya shoot ke bangi la ban ya beng ke bangi la ban ya kho kabingla banyak penjot pensini pramani te kumuai ni kiri orang ba jongkan ni kadang ketan ba jongkan ni hika ri kasih jentia ni ngasmukia ke bata banyak ikut kini ke namar ba nganong ipi ke election na jinsha ini ban penmi ini ban pawi lagi jong janda ndai hajaka bangin penpawi lagi jong janda ngimi man banyak kan ben iwe ngimi ban kan thok yang sokar ngimi ban kan thok ya ki nong yalam niam ngimi ban kan thok ya ki nong yalam shnong ngimi ai kin tin ki banga iknin sotana mi man ki kan thok ya ki badan hakal yang samsyar te kalong ka kador kadar ka jom kanika election pemerintah i kalong ka ba i phera do kata te kumuai naki breu ki baju ya si mentah ni ka kam ngai ba mentah kasnem long ngai ka ba eva te ban ong bangin isu ya perkhat bangin jet yo no mikmat tang da ka jing song shit tang da ka jing sngau te ngai ka ngai ka adu ta dengan ong pi ha bangin jet yo no mikmat ha bangin jet ya kinong yalam ngidai banda perkhat sanima ngidai banda pensionorim uai bangin jit uai uta bangin pa sete dan kalian jonga ngamla bang nga dei u hardcore jongka NPP de nong yalam hi apa kan ka konstitusi penselaj ni
te ngayo iba hakini kin reusnem baka parti NPP joni ka iyo penyalam yang sokar ngimlaban len karoi kepar ke jingkela kawan anong yupi balai ngilayadan hakaling sensarna do por kongres Andrei nyimdayo ih do kata-kata Andrei hakini kan reusnem baka NPP po jingalam jong sarkonrat sama kum chief minister iba puston bode MLA jongi hal por deputy chief minister ki alam yang ning sokar hagi indros nam ya isi bun kijingkela ya ketangi mlaban nen kawai kijingkela kabang ya i hagalian kasurok pinyat kelen sodong kanika state ke jengi mentah bun kisurok kelabha kisurok ki biskendang hoi ni mlaban len hang ne tai ki dan ki badang trai kum kanika surok jengi natai na umsyat pidau ki kanika dang yai kanika mdairu ke state issue kadai ke central issue kadai ke central government kala simti la penyaj bat kan NHIDCL dekadon ke jing diko nomor kini ki kontraktor ki bawan ki de ki banabar ki patip ha ya ke jinglong ke jingman jong sunmeneng ha ke jaga ke jongi dekadon ke jing diko akini ki kinyar senam te like lanta palat lanta kini ki surok ki wai ki a kini ki state road ki beskendam sekuntrot kamta makani ka konstitusi jongi ngamla klem da ai ke jingero yonomi kamat jongi nah kalian ti kesengking nganong nyepi ki turis ki bawan chane syaka thain ke jongi thain pun fla jongi kim don kamshu apa ki wan bakin late na ke juk surok ada ki kwa ban late maulnong ada ki kwa ban late stage pori wise por road bridge kila wan nang tei na ke surok silian jasa kila rong direct syapo maulnong dan maulnong kila wan direct ki kwa ban late bandrung salangkhat kila late lembaga awet late lembaga nong sapan ki posa thai ki posa lengkap nanta ki le cedoki te ki bawan na than pongtung ki ma kim kwa su balik phai te lengkap ki la le phai no direct biangsia sorok silian jasa te kine de ki ka roi ka par ka bangayo iba na kalian ka surok hi ka surkar kala le stom hadu kata-kata sikiwai ki konsumsi sikiwai ki dong itain bangayo i long ka surok na kalian surkar kala le bha siapa pala te hapo ka jinglong jingalam long nongalam jongi lokal mele jongi ibat ka peludi ngi isibun ni surok aga ne ka stik ka jongi kilai ai ka sanction bat kala sup kali kawan niya cha tan garoils niya cha kini ka tan riboy bun ki surok menta ki balong kharo khara magi ki por balada menta na sup bandai dekane ngai ilong baka sarkar hi hapo ka jingalam jangka pipi ngimla man ila lewa ngapai hak baidai bat ki school government ki por ki baladat ngi iklen saudong ka state ke jongi ba ka ye ka bajot tam ing school ka bajot tam mamal lagi snong dai ka yeng school jong ka government LP school ya kata ngimla man hak jingwan jong ka sarkar dingin nado wajar ka pra kasedang ban pay ban agi additional classroom ban mentalai kila ai ka full classroom ka full building tingyo i chikani ka dong ka ke jongi la bon ki school kila snat mai chikiwai ki district chikiwai ki konsusir kila yo i ba ki school government menta kila long ki badar tekani ka long buram tingi ai ko blay ka sokar ba kayo i yakini ki issue ki bada ki snam dudan ba pay bakmi ndrai hagani ka jingalam jong sokar NPP nila yo i yakani ka roi ka pa tingi yo i yakino hikai haki por ki snam buladat kini ki government LP school jingi shane don kino hikai ba play ki long on train kino hikai ki ba saban shong thai ting ki long hikai rem don kana school na lor bong don kana school ke yung school ka bajot te long shibun ki jing ko ha bidai ba government drai da jing wan do ne ka government hapo jing lam jong sarkar NPP ka parti NPP ni yo iba kila employ kila thongi kino hikai ki ba pas kiba don nok kata qualification ko jongi ban ai ki jingna ki start jadi kena intong hakani ka state ko jongi tekini ki bangyo i ki bangim laban den hoy ngamut banong ba sispa ngimlai bang ne kata so ko wai ru long dang tem ko banang kong arjar khat pra do arjar pulan sansnem ba pin le lut pat ya barok kam long hi ka besuk kam dehi ru kata ka ba pinsula lut tendrai da ngia keren dia ni arjar pulai lai mentara sistem
Dewan akatar ke sarkar kalau persyang sibuk kiai. Dan akan mau bela iu ngayo sakawai mentakan ke sarkar ke pensilor ki samla ki jongi. Ki samla ki jongi mut ki bomdon kam ki bomdon jam kila ban apply kini ki subsidi ban shenai ki homestay ban shim ya kali kono begini yo ban sedang ya kam na jong. Te ladang akremnya kata ban ong baka sarkar ka ai ka loan bangin sengi ki kam na jong kila ban don ki beri bos benyo. Iban ong ba ni saya ka loan. Dengan ong ya pi nga how ka experience la jong ka jing sia kendo la jong how ar hajar san ngadai unemployed youth ubre bukhlam kam kenjang te hagatai kapor ka sarkar ka penmi ya kata ka PMRY scheme kepada ka loan mulai 4% kedai ka subsidi but 4% kedai ka loan te ka ai yang ni ki bukhlam kam ki bukhlam jam ki bala pas class H neng bikin apply bikin yo menseng ki kam do te nga hagatai kapor ru nga limi saya nom nikmat ini bahkan dan di MLA jungi agar san tema i penyerap yang napo di IC nanti dengan yo yang kena PMRY loan kena sana aja. Dai na kena loan ke bakasokar ke ai ngakum ke senggadang bangal salong ku mangalong ta. Dengan snow buram buram sokar nadu ke senan. Bakal long man ki kimi pa junga namda ban ai ke senggadang. Namar ngiwan kalong ye ke baduk don kalak kelenti ban let kumai kumar bangin pan rami ki bere mano ban ai te habang ipai sa sarkar ka dei por lang ba kan ka PMRY scheme ka ba life 4% ka dei subsidy 4% ka dei ka loan ngasim ya ka dei ngasdang ban persyang lagi jong kikam kijam ban trei ban yang lagi jong kijam sibun teli ki jing ne kendo ki ba teng ki ba ni ngahap ban syar heben do kata tenrei ngasim tangoi garai ngapan tresitong kai ka sarkar kala ai kadai ka jing snongu ka bangahaban peni pentrisitom bakau ka sngi ublai nombun tahun nome te sisa kata ka urlong adu menta te ladang along ku mangalong menta kadai na katai ka jing yo lat yo lanti bak sarkar ka plena te menta ka genting ayo i bak sarkar ka ple sa sin ka lat ka Tengah movement itu kata habang iyo isa isim biang baga nakaliang ke sarkar nakaliang ke state government menta kala simkhia ban kentiu bing iki kena samla kecing kentiu juga iki kena samla kalong ban menta ki ai kena ke ki penmi kena ke scheme mo mudah 4% kena ke subsidi lai 4% kena ke loan bag insna ki homestay thiet ki kali ban sna ki kali kamai ban tiar kitar te kena kalong ke jingger khu Tengah yo i sekan ka dong ka thang ka jongi sekan ka snong jongi hane snong jongi ru kidan armut lai mut kena kiba dan ki jaka kiba biang ibom dan ka bor ban sina kini ki mesti minta ki layo ngilai ya ketika por bang apply ketika PMRY nalor bang yo khandiat nalor basibun teli ki kot islangi ban pendiam nrenga yo i minta ka kentipan nakaliang ka sokar ka pensting ai tang katu kan teli ki kot ki belum simple ki ban pendiam minta ki layo ya sanction Hakapor ini tega bam dari saw san banai ban iyo ya sanction dari mentang igin ki kena jungi hadin arbanai hadin chimnai steng lai banai ya kila iyo ya ka sanction tega ne gede ke jingker khuba na kalian te sarkar nga ngasngau ba nga ngaladi galadi ba ya lenti na ni kalenti tengah la lombreu hadukan ne tengah snow ba mentar ke deke kenti ke ba nga kwa ban kentui kena sama ki jungi tonginya pai saki egi ba sarkar ka play kilat ki lenti Namar ba namungi pi ka kam sarkar namla ban ayo baro ka jing pas ka jongiru kam dei ka bangila ban pas ban apply ya baro ki kam dek sarkar dan rei ka bas kam suk ini ka lomba in perkat kum no bangin senya kam lajo dan minta ka sarkar ngayo i ka permi ki agency baper ka don ka prime ban yarap yangi kum no ba mangingin apply ngilik wan ikilan kelenti guna sarkar ka ini ka sarkar menta ka sedang ban itu ban wan ini products i bami dengan ka area ka jongi na kadang bathan ka jongi ni ini ki jackfruit mission ini ki sophan ini ki babun jangan ka than ka jongi dengan iki kena samla sani ki sedang berpemi ki asyar kini kitai nau sophan te ka don menta ka sarkar ka angka ka jackfruit mission ni de macam ka bui kini ki
kini ki project dan kini ki lat ki lenti ko sarkar ka kwa ban yang ni kata ka lat ki lenti bangi lat sen ban yang kalau kejong ikan dan nakaliang ni kejonga anong ipi ya ka ka bangi yo ya ka ka ba ka sarkar ka don ban encourage ki kena samla kejongi ya ka tangi ban terto te nakaliang kejonga anong ipi kum ki samla kum kilo kami kilo pa lada kum kalong kini kinit sengi bangayo batenteng haka jaka bangin perkap unomi khamat bangin pa rengi pat ngin perkap kata ngi pek man shano baya samshit shano imat baya snobang shano ba yakan hoy syatangin nyale ngim perkap jelew ngim da perkap sani rei kamha ban syuong lane kamlong ka basok ng siong ng ijay benriw. Ijay benriw apa piong ijay benriw ka don sibun tali kijimon. Ijay benriw ka bamot bangihapan ichwa ya la ka jong ka yengasen. Ya la ka jong ka shanong. Ya la ka dong katan. Dah bangi ijay katan katahi la di kijim ijay benriw. Ngai ba kumentapat nga ima la dangi pek la ya ki comments ka imba ki breu ki ba comments ki breu ki ba ejan breu imba la se kim don kata ka jing sutu ma paka dan nakaliang ga jonga na kwa ban kentu apa kan ka por kadang don sa kandiat seni sementa ka tayo dongin berkat ba in bishar ba na do bisamla ki long keme ki long pa bishar ba sya bangin jid ki no mat ki jongi namar ban nakaliang sarkar no ipi kalau lek ki bangi yo iba kasi ki berbetin lenti kamtam ki kena samla sya kalenti jo ka jinjot ha ka kamai ka kasi tingina ban jup ka bu sya kata ngina ban pelai jemun om bangin syu perkat om bangin syu snow tangan ade dan kalian do jonga nga om ban nga kentu ngken pam ba kini ki hoy na padeng ki kapto kan ni ki badon ni ka jinang ni start ki don sya ki bastat sya ki badan sya kata ka jing start ka jong ki ka bapalat ki bo na ka ni ka dong ka than ka jong ni tengah ang kum ya kini pidai ban pai bai ke exam ban ya kon ni ka exam ba pero mentang ai ha ka ni ka dong ka than ka jong ni hapo ka administrative nim dang ki kena tu ni ban long ki MCS ban long ki IPS ban long ki IS ban long ki MPS ban long ki IFS ndan no ya kon na ka ni ka exam tengah kalian jonga kum wei na ki nakathan chini nga kuntuk ban phami ki samwa da phi sngau ba phi don ke jingkut jemut ak jingpule ya khon ni kini exam banlong kin nong yalam hapo ki administrative kum ki MCS kum ki MPS kum ki IS kum ki IPS namaro nga yo bahas ki triat ki jongi ngiduna ki jongi ki bon ki bri ki banabar balai ngim sim khia ila de ban ya khon ni kini exam ini exam badon kam kadi si menta ladang i yang ka jong ka benreu ngini ban yakon ni exam ini bandon agi administrative ban pe ya ka law and order dala de jala de kumnung in i ya ka benreu haba khaduk ngide ki bisam sya madan da bangi i ya ka benreu kum ki kena don sap ki badon ka talent ki badon ka jinang ki start ka bapakka yakon ni exam ngau ipi haba pidon na administrative pidon ha ke government pilaban yalam ya ka jai benda juni pilaban betin nanti kena samla ke kham telot ki badon da ki pat kisap pong ba pilap nya kentiu iwe te kan ni kala long na kalian junga na kwa ban kentu na kwa ban gen pam kini kisni ngai kala ima pala kala ima siapa pala long banginan ban syue kan tho ikan tho iwe ha ba kadu ilai nga dai unong persian berba dai ba preston ada ngomong ada sengkia do kata bayo nong yalam juni ki breu ki pai tang ya ke ban yo ban kan tho om ban pai pat ya ke ai ke ba mu ku muno yalam nakari kasi dan dia juni nakani ka dong kata ke juni ngin pediang ya kata oi ko mu breu udan ke juni duna ngimla ban mangar ke ju manor ke ju maur ke ju kamtam le ban simsyar ban yalam ya ka state kum no yalam ndai bu ang bu sulalo dai nga kentu nga kwa ban ong ba
Tunginom ya pay ya ka mapkala, dengan pay ya ka paday, ya ka maphakat. Kata ngihap an pertu, namar bakinong yalam ki jongi, nganong ipi, lada mangi ngimay mensim, pramangi, siano ki bapri ki mensim. La bon tagi jingkan no, bon tagi jingkan thok, bon bangi pay tagi ka bomday, kata kala ya ka jangmani ko jongi. Nginom yo nong yalam, hakini ki por ki mendawan. Udah kimi sikamat ki kena sama jingi balong nong yalam, tangkat tokat ni ngila kentok. Tangi loyo i bala sedang keu manong-manong tangkat tangi la kentok. Tegadan baik tangkat di kentok. Kam tama kani ke kenti ke bangta. Tengah kuat bandong kumbuai ni kira rumba. Ngakwa bangin tungin pungkot je kani. Ngin pai. Hoi pidon na kata ka mon banjit yano ngimong. Tandrei ngin nom penjutan kani ke kentok. Tekan nang mikis ngi kemongong mene hadu bawat nang yalam niam ki jangir ki kentok. Dengan tip kata ka jingli kersian jang pi ki political party pilet da jing song to na pilet da jing mong song to ngi mla suban berkhat. Dan ring ong pi to mini berkhat. Ublay ula ayangi ya ka jabin ya ka jemut berkhat pang berkhat kum ki brim dengan berkhat janai. Dengan berkhat janai dengan berkhat sani shwa bangin ai. Ya kata ka rai ka jongi banjit imong ikmat. Imadam amparin ila dai kalong keme kabala i hagasan pertai. Santem nalade ila long ka MLA ila syampang bahai kini ka kam. Ukpa jong i ila dai ex MP ka yeng kasem ka jong i uhmen jong i ila dai minister o MLA ka yeng kasem ka jong i ila dai ka ba la long rim hakakam sanyi masima. Tengamar tatin bala dama i yo ka jong job ila ban ai ka jong syakri kum ka MP ka kerpang adu kata-kata. Namar ngan ong ipi Nagaro Hills na tikena I madam agata inyo I kajing job tengin yo sa nakasit na shulong kanong arsit temut armut kin kilong kemi kin mi nakastit ka jami kibala I bahang hakasanyi masima ngait scam bahang tay halok sa bahang tandang kajing kala ki developments ki baper ki baka central government kadang ban ai sa state kini ki armut kilong kemi ila ban wanra ya kata ngakan tu ngakan pami pi ki prasnong ki pertau ki pra dei khasi den dia batong inun berkat ke moi berkat sani kan badang don kini kesni kan badang don kini ngapor hadu kakat electric tingila ban yeson langi ka sya ko jogi ka do juga kot tulis mun